Ki jingya senam hapo ka jala Manipur kidang peteng hadu kini kisngi hapadeng ki jai benru meite bat ki riulum kuki. Dang ha kini kisngi ki kubor ki lietu bah ka nyutrik unai wing araja apsau ka wei ka jingjia ka basongshar kai bha kalajia hapo ka shnang Jerebam jong ka Manipur. Ha ka ba ka wei ka long kami kala shale wei jot pat pansitom beng yaka dagi prek thang yaka. Kane ka long kami ka belai puai senam kala don laingut ki kun. Kam syam layap ha kaju sengi bagi thang yaka kadang tat hadu ka sengi balang om tang kane ka jingjia ki don shibun bah ki jingjia basosir kai ha kane district ka jingto ket ya ka met jongka Silchar Medical College ha Assam ba marjan kam syam lala ban pentikna ya ka tai golong kami ke bade ka try riulum jongka snong sairong namar ka met jongka kala ingkhong lut ki doktor ki sim khndiat ka do na ka jaka jinglong kanthei jongka salap bakane ka kanthei kala sale bijat haswa bakan sha thang ka FIR bala register ha Jerebam kala sim jaga jingong jong ulok jongka bala sha bat borswa pan sha panya beng ha ka jaka kabade ka jaka sa jongki hi kinong le kam sneu ki bala lute bathang ya khanyo tli ki yeng ha zairau ha ka tei kamet la suba ba ki de khot jong kan hun le no ki badon ha ki benta them ka kai phot jong jing pe benya ya ka met ka kadeu ya ka jing man sau ha ka lobong kamon ba ki prek ha lobong ka diang lalap ba ka met ka la sha thang kanai pandai persen ha ka ba wat kish ingru ki la ingkhong lut ka kijat ka basalor ka basha kaliang kamon ki benta jong baro artli ki kijat ki basha po mat ka dur khmat ru omla itu shu ki babun na ki we pat ki jing pentep ki barit ki ba pen pau biang ki pen I ya ka jing sha pen stom beng bat jing so si ba ka te ka kanthei kalamat shwa ba ki klik ding ken tap ya ka rengkat bat ka yeng ka ba maka utunga bagi konjongka ki shong kisa om patla pentep chano utunga bagi konjongka kidon ha kapor ba kinong le bijat kilapoi kiseng ku kizo kila padam jur ya ka jing penyap ya ka te ka kanthei kum ka jing le beman ka basar kai ha ka ba ki bor pahara kimla ban itu ya kinong penyap breu ka Indigenous Tribe Advocacy Committee jungka Perzau kalapan jika jingirap na sorkar pedeng ban yada ki jai bedre kuki zomi mar jungka Twin Tribal Dominant District ka kanhun jung kinoi ngilam riulum jungka Chura Chandpur kala maha bakandon ke jingi kulumar ka bakham jur susu lada omla ban kem ya kinong le kam snew ka jing keno le bijot jika te ka kanthei ba ka penyap ika ka penken mau biang ya ka jing le tun bor ka besnew tam hapo ka jila Manipur na du panai jamang jong usnem ubala deb kenthop ya jingjia jong kanthei ka blasha penloj jan sha penyap lingkhoj sha le bijot da ki kanhun ba sha penyap ha tayo baningkong ha ka jing ki jai benreu ka jing ya smo per jai benreu klami nai kam thumbor na baro aryang mamla kadang yai peteng ban penlong ya ki spa tli ki longging ki blasha pen kendria jaka ki bla sakut ha ki jaka ai jingirap ha Jerebam bat ki ki benta po ka jala ki pulit ka Manipur ki lietu ba kilara ya ka metyap chong ka te ka kanthei riulum sha Silchar ka ba jangai tang ba sanpho kilometer na Jerebam ha ka jing sha ka Impal kala dei ban le ya jing toket Henry kala ong ba si tamba ban kit ya ka medyap ta ka surok ling ba ka NH lai punyo namar ka jing ki jai benreu kadang yai shakmat